Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ha kajingkenra balaya lamda ki Pulit jong Ngut Garo Hills District. Hadian bakaway katuktuk kalasya tu ha kaway kajaka kabahap hamatia police station Golpara. Ki Pulit kilala ban lapbyang iya kata katuktuk. Ha kapraterik urumpang arhajar apusan balayo ban kem ya ki beriu ki badan keti. Kani kajingkenra da ki Pulit ka Diana Dubi OP ringkat bat ki Pulit ka Assam lembat ki Pulit ka Wejesai OG layo ban kendrup ya ka we ka thuk pulsa ka badan ya number AS khatpra K lai saw RR ha Wejesai OGC nalor kata lalap sa ka we ka thuk ka badan ya number AS not iway FF iway lai not khandai na gairong bazar. Ha kani ka jingkenra layo kem ya ki sangut ki runar ki badan kti laya thu baya ki tei ki thuk la sha tu la thmu bankit sharonggara ha South Garo Hills bat ban penpoi sha Bangladesh ki brio ki bala sha kem ha ka baya dei bat kani ka jingtrei ki longkum ni u Rocky Star M Sangma bat u Santar A Sangma ki badai na Bakmara Dabigiri u Forzirul Haq u badai na Sida Bari Golpara Urofigul Ali, Balatip kum Unabar Ali, Arpunyos Namkarta, Nanaya Para, Namatia Police Station, Urakibul Islam, Uba Arupras Nem Kakarta, Nanaga Bera, Pahar Para, Jongka District Kampur. Barok Kibrio Kibala Shakem la IT Tikna, Shaw Officer Badai Pet Yaka Thanat Matia, Hagolo Para District na kabenta Bantokit Benya. Ki Pulit kilaong bakani ka jingkenra ka bajob kapan pau ya ka jingkit kli jong ki bor ka an ha ka ba yale persya ya ka jingtu ya ki Shaka bat bandan ka jingsngan hapo ka imlang sa lang.